Ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kaba la pynpaw jingpyrshah ïa ka jingthmu pynkynriah ïa kiba die jingdie harud surok bad lynti ïa kjat ne ki hawkers naduh ki bnai kiba la dep sha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority lane MUDA pynban ha ka nohphai sngi ha ka jingpynkhalai nohsip la sakhi ba ki dkhot kane ka association ki shim bynta bad ïoh ruh ïa ki dukan. Haba kylli ba ki dei kiba kyrshan ïa ka association ha ka jingïalam ka Kong Biolin Pyrtuh kum ka president ha ka jingai buit ka Kong Angela Rangad kaba dei ruh ka dkhot ka Provisional Town Vending Committee bad kim kyrshan ïa ka rai kane ka association. Kine kiba ïashim bynta ki la ong ba ha ka tieng ïoh duh bylla kim banse ban bud ïa ka jingbthah ka Shillong Municipal Board. Ïa number kano ba? Hato phi hun ne em kane ka jaka kaba phi shong mynta? Naduh lano phi la sdang shong? Wa hi ba kan long permanent pateng i jukun ba kin ïa im pateng ka pateng. Te naduh lano ba phin sdang ban shong? Kata ngin sa ïa peit mynta la ïa wan lang baroh peit. Na association jong Kong Angela. Association jong Kong Angela phi? Phi don lang bad Kong Angela? Oh, nga don lang. Mut phi shim bynta lang tang Kong Angela namar ngi Kong Angela ka pyrshah ïa ka kam. Oh, em phi nga te nga kwah, i te em kwah te nga te. Oh, phi kwah phi leh. Nga te nga kwah. Jong Kong Telmi. Phi don ka association jong no, jong Kong Telmi ne jong Kong Angela? Jong Kong Angela. Te kaei pynlong ïa phi pat ban shim pat ka tiket katba na ka liang jong Kong Angela pynpaw ka jingpyrshah? Mut phi ruh phi mut ïeng lang ne kan ban ap dukan. Oh, ngi shu biang, tang ba long namar slap te ngi la lai. Ngi ka rukom die rukom thiang te ngim lah shuh. Namar hangne ki die kim da kam long shuh ka lynti ïa. Ngim tip shuh kein ka die ka thied kan long kumno. Ïa, hato phi i kumno kane ka dukan mynta bad ka dukan kaba phi shong mynta pat? La phi shuh. Namar kane ka la pynkhreh ka pat. Ïa, ka la biang na shibang ruh ka la ki jingmut jong phi. Hangne. Ïa kata te ngim tip kein. Namar ki la shu phah la phah ïa ngi mynta shisha ngi wan la ka wan khlem tip ki ïalam ngi khlem tip. Phi die aïu kong? Phi die jaiñ. Phi don association bad no pat? Association bad i Kong Biolin Pyrtuh. Kaei ka jingsngew jong phi haba phi la ïoh ki une mynne ha kine ki sngi ïa ba phi don ka jingpyrshah hynrei mynta da phi la ïoh ïa kane phi kaei ka jingsngew jong phi? Namar na ka liang ka seng jong phi don kiba pynpaw ka jingpyrshah. Kaba phi ba. Jingpyrshah ngi pyrshah namar ba mynta ki pyrshah ma kim pat pynbiang ai kane. Ki ong bym pat dep. Na kata ka daw ngi pyrshah. Ym banse ban hun ma namar ba ban leh pyrshah ba ka bor sorkar ngim long ngim lah. Eh? Kane ka jingheh kane ka dukan phi long phi i kumno? Ka kylluid ne ka. Namar ka jong nga te ka la biang ne kitu kiba ka dukan heh te ka dang kham dei. Namar katno phi ïoh? 81. 81. Kane hi. Napdeng kine ki don ruh napdeng jong ki kiba khlem mih kyrteng ban shim bynta ha kata ka khalai nohsip dukan ne basa bad pynpaw ka jingsngewduh jingkyrmen bad dawa na ka Shillong Municipal Board ban pynbiang. Ngam pat ïoh license duh mynta? Ngam pat ïoh, naduh bnai ba lai nga la leit apply, nga la leit ai ta ka kot. Ryngkat bad ine i Kong Bal. I Kong Bal i la ïoh, nga ngam pat ïoh. Te na kaei ka daw? Te na kaei ka daw pat? Ki dei ban pynïoh beit. Em, na kylli lem na ka assembly ba dei pynïoh ka license. Em, ki la wan kylli ïa nga. Ki ong kumno ka kyrteng jong phi la ai naduh bnai ba lai pat ne kata. Naduh bnai ba lai. Ngam pat ïoh jingshai namar kata bym mih kyrteng. Em, ngam pat ïoh. Ki ong kumno ïa phi? Ki khlem ong ei ei re, ki shu peit, ki ong wan peit shatai. Na katno sien re leh? Mynta ruh nga dang wan shatai. Pat kim ïa don briew re, nga wan phai noh. Mut phi bym pat ïoh license phim ïoh jaka ne? Em. Em. Katno ngut bym ïoh? Katno ngut ïa don? Kine kiba dang ïa bun ba. Kiba dang ïa bun. Ïa bun, ïa bun. Batai phi sa la katno mynta phi khlem ïoh license? La katno, la kaei ka daw phim ïoh ka license? Ngi la dep apply la slem, kata ruh khlem mih ka license. Survey ruh la ïoh. Ngi kiba rim duh, kynduh pat ngi kiba rim duh. Ngi la 26 snem ngi shong hangne. Naduh ka por i mei 11 snem, ba 11 ngut khun haduh mynta. Haduh mynta khlem mih. Da lei ngi la office ki ong pat mih kata ka license. Sa wan lashai, sa wan kata, kata, da lei ngi bym ju don briew ba office. Kaei ka rai jong phi mynta pat, phi shong beit? Da ngi shong ha surok ruh ki wan beh ïa ngi naduh mynnin shah shong pat shuh. Kumno mynta phin rai kumno, phin shong beit shatai ne? Ïaleh kumno? Ïaleh kumno? Ai lang phin dei ba khot ka sla. Pynduh te pynduh lut, da ai, da ai lut. Da ai, da ai lang phin dei ba khot ka sla. Ki dkhar la ïoh lut ïa ngi ha sim ïoh. Ki dkhar la dep ïoh lut. Te phi don ba ka association jong no? Jong ka footpath. Jong no? Footpath. Jong no ka association? Ka Angela. Hapoh ki ïoh ka license jong ka footpath. Ïa ngi pat ba ka bai shimet ki ïoh. Ki briew ba shi ïing ka bai ïoh license, ma ngi tang marwei shi ïing khlem ïoh. Don ka kata ki kamai tang marwei la ki ïoh. Kan ba don kan hapoh shabar la ïoh license. Ki dkhar ki la bun ba ïoh. Ha dukan. Ïa no, kaei ka rai ka jong phi? Ngi te ngi rai ba ki ïoh ki ïoh ki ïoh ki ïoh ki ïoh. Ka sorkar ka ap ini baroh ka ïoh ki ïoh ki baroh ka. Ngi ruh ngim pynlong. Te balei mynta ki pynlong te ki ba na CEB ngi pynlong CEB. Shah kan noh. Ka dukan kan shah ban plie. Ong ki ba ïoh ka license mo. Te la katno sien ba leit mih sha office? Te na ka, ki ai daw ïa u pat de ba? Ki ai daw ïa u pat de ba mih ka sam ïa ka second. Na u bnai aïu phi la apply? Na u bnai aïu phi la apply? Na u bnai, ka bnai ba san, na u bnai ba hynñiew ka dang thoh phi sha mih. Ïa mih kan sa mih, kan sa mih. Te kaei pat ka rai kaba phi ïa shim mynta ba? Phi don bad ka hun juno? Ha? Phi don bad ka seng juno? Don bad ju. Haba ka survey ki la tip, ka survey ka la ïoh. Hynrei kata ka kyrteng da lei wat ka kyrteng ka ïoh. Te na ka kyrteng te. Masu mo. Chi shisha ka survey te ka kyrteng la dei ban mih ïa. Te ka kyrteng ka mih. Te ja ka kyrteng. Ai, ïa shu ong mynta tang ba na CEB kin rung hangne ki bym don CEB. Shabar kin shah shong bad hangne kim ïoh jaka ban rung. Shaei kin leit ba. Ngi te ngim ïoh jaka. Ngi te ba ka bai ka pun te. Ïa shong ong. Lada ka sorkar ka kwah ban pynrung ïa baroh khoit, ap da la ïoh lut baroh khoit kita ki license. Sa rung lang. Jong ngi kiba shong madan em. Na ka liang jong ngi kiba shong madan kiba die soh. Nga kyrpad ïa i leader jong ngi kan iba pynïaid ïa ngi. Long ba in sngewbha te ban mih shakhmat ban ïakren ïa kine ki officer, ïa kine kiba wan sam ïa kane ka aïu mynta kane ka aïu kong. Ba wan sam ïa kine ki member mynta ka sngi. Na ka liang leader jong ngi te nga kyrpad ba in sngewbha ban ïakren ïa kine ki officer kiei. Ïa ngi kiba die soh ym dei ban buh shane shadien. Ngi te ngim, lada kin pynbeit mynta ka sngi ba kin ai shakhmat ïa ngi ba die soh. Naduh nyngkong ka sngi ki la kular ïa ngi ban ai shakhmat. Ngi kiba die soh, kiba die marpud ban shong shakhmat. Hynrei ynda mynta ki la wan sam ïa kine ki member, ki ong pynban ïa ngi shane shadien duh. Te ngi te mynta ngi hap ban kyrngah ïa kane ka jingshem mynta ka sngi. Namar balei ba ïa u marpud in ai shadien, ïa u juti, ïa u jaiñ in ai shakhmat. Mano kong kita ba kular ïa phi? Mano kita kiba kular? Mano kita kiba kular? Hapoh ka meeting jong phi ruh. Mano ki la, mano ba kular? President jong ngi kan. Mano kita? President mano? Jen, Jen, ba Jen. Mano da president ba kular ïa phi? Ai, i ba Jen, bad i kong Telmi, ba ki la ong ban ai shakhmat ïa kiba die marpud, marsoh, marpud. Te nga kyrpad mynta ïa ki leader jong ngi ba kin sngewbha ban ong lem hapoh ka municipal bad kine ki officer ban sam ïa une number mynta. Ba sngewbha ïa kiba die soh ba die marpud ban ai kane ka number mynta ban ai shakhmat ïa ngi. Ngi shane shadien ngim lah re ban pdiang ïa kata. Namar balei ïa u marpud ai shadien, ïa ka jaiñ, ïa ka juti ai shakhmat. Dei ban ai shuwa ïa u marpud shakhmat. Sa ai kein ki juti kiba die tari, kiba die jaiñ shadien. Hynrei ïa ngi mynta thep, ïa ngi kumba thep shapoh. Phi treh ban shong shatai? Ngi treh ban shong. Ngi shong sha surok. Ïa ngi kwah beit ha kano ka jaka kaba long ha khmat. La ka long ha surok, la ka long ha hangne. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka Sharp Plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki mar bam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka Sharp Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.